Kohan men ko para ha Tuhan Yesus Kristus ha kajing pulai keberengkong ngilai asngiau biang sajisin ba kumno ki pat Israel ki laknyum yau belai ki knyum yau belai namar ba ulai lam ki syari siap syari bomdan bomdan jingbang bomdan ba kim sngau hon ya ke ba ublai ula ki ublai ula ki jingbang ki mana ki bangitip Henry ki kim sngau hon ya kata dei nama kata kadau ki lek knyum sakmat ublai padu ublai ndala yasngeu ya gajing knyum gajungki ya gajing bom sngau hon gajungki ya ke ba ublai ula ha gajing em gajungki upan sutom ya ki but kito ki bakloy ban kelak bamut kito ki bakloy ban ino ya gato gajing knyum gajungki but ki bakloy ban wan phai soblai ublai upan koi biang yaki lang batu seng renong kanai kajing hikay yang ayapi ko hanmen ko para nga kumubriu mangi iway pa iway kum kibriu ngim sngaw hon yak ke bangidan ha kajing im kajung pi ni knyom yak ke bangidan wala dangidan kajing bang wala dangidan kup kasem gidan ke ha kajing im kajing bon sin ngim sngaw hon ngi knyom ya ke ba ngidan dai nama takadau ngi kwa ya ke ba ngam don ha ka jingim ngadan kata ka jing kwa ka jing thrang ka ajing angnut banyo ya ke ba ngam la banyo but ngi kwa ru banyo tang syoi baki we kidan hanre ha kana ka step ka jing pulai ka banang kom ka hikay nga ya phi kabata yang ayapi bat ko khot ko were ngayapi ko hanmen ko para ban pediang bat ban hun yak ka ba ngayo yak ka ba ngadon ha ka jing em ka junga namar ladangi pediang yak ka ba ngadon ha ka jing em ka junga kamot banga pediang yak ka ba bleyu ai namar ngitip ka ba ngidan ka ba ngiyo ha ka jing em ka junga ka jungpi kadai ka jing ai jung blay kamdei kataka bor kabanga yo daladehi henry kadei baro kidei kita ki jingai ki jingkrku ki ba ublai ulai hangi iwei paiwei dei nama tagadau ko hanmen ko para menta ka step ban menta ka ski nang ne shakmat ngi habandon kataka jingrai halade banga kumubriu ngan hunbet ngan pediang bet ya ka banga dan ha ka jing em ka junga ngangan nomi kwasu ya ki banga ngamlaban yo ngana mi kwasu yaki ki ba upara marjan neki para marjan junga kiyo neki dan haga jing im abang ipoi pada aga gospel sachi sinu jisu ukren biang haki apostol haki nombut ki jungu ban ha ki bri baro ki basngam yu sepang ke jing shashitom ke ba u haban sha sepang ke jing yap ke ba mo u haban sha hakine ki asngi lai sngi bansawan ni barong insa rungno hakatayo ka bakhoj bansim benta hakine ki jing shachi tom jong jisu bansim benta hakata ka jing yap jong jisu menta jisu sachi sir upan kan mau yang ayepi ko hanmen ko para bau mau kumuta blay ubala pha da blay ko pasak perthei uwan sa ka perthei bansha shitam barbaniab na ka benta jung pi kine ki farisi ki sadusi bar ki stadain kim semla basnuthu habau jisu kren shapang kajing shashitam bar kajing yap kajing u ki open ban ba o yolesi umur ban kren ba umur ba penyab yalade kim semla basnuthu yak ba ublei ulapha yala jong khon jisu shak perthai kim semla ban yoi kim semla ban pediang bat kim semla basnuthu yak ba jisu kran namar kajing danot kajungki yolese ko hanmen ko para mangama pi wei pai wei yo ngilong kum kine ki farisi ki sadusi bat ki stanan kinong yalam jong kaniamju wala da kitip ka ba blei ujisu le ha kajing im kajungu kadai ka babha kadai nak banta kajing mentoy jong kipat babun balang hanrei kajing danot kajungki kipop kisang kajungki katap terlup no ya kata kajing sungguh kajungki bat kimla ban yo kimla ban pediang
ya ke e about Jisu ukran ya ke e about Jisu la le ha ga jing em ga jing u de na ma ta ka dau u Jisu ha ga ne ga sngi u am ya ki pi pin saya pa ka pop ga jing pi la da pi pim nge ha Jisu la da pi pim kloi ban priang ga jing hi kai ga jing u la da pi pim la ban snutu ya ke e ba u bleu la kran na pi ke e ba bleu la ya pi pin saya ka pop mangiru ko men ko para yole se u Jisu un saam hangi wei pai wei pi pin saya pa ka pop jong pi lada pim kloi ban ino ya kina gi jing embarem gi jong pi lada pi e ka danut kumba e danut kina gi farisi pi pin saya pa ka pop nga tharai ba mangi wei pai wei ngim sno tanat ba ngim kwa dalelei ba ublei neu Jisu nong yang ai pi pin saya pa ka pop bar kum jurung yos ngau bo Jisu ang nga ngam dei na kane ka perthei nga ngawan na beneng nga ngawan na ma bo bleu pa la pha yanga ko hanmen ko para wala dang ilong ki briru wala dang idon ha kane ka perthei ru henry ngi de shisha ki khun ki jong blei ngi de ki shisha ki ta ki khun binom ki khun bishat jong blei de na mata ka dau mamangi habangi la yo ya kane ka kerteng ha ka kerteng jong Jisu haba yangi la pha sa ka perthei de lang ba ka jing isne ke jong blai te ngiru ngi de banong bala de ngi de ki khun ki jong blai ha nyim de ki blai henry ngi de ki khun ki jong blai ngi de ban nge ya ka e ka ba Jisu la kran yang ngiru la pha na baneng sha kana ka perthei la pha yangi om ban im kamon ka junga om ban im kamon ga jungpi om bang iwan hang ne ban le kat ka bang asnu tenat kat ga pun hun yanga henry ngawan sa kana ka perthei namar bala pha yanga ban le ya kamon ga jungblei kumba u Jisu ulale ublei la pha yu sa ka perthei ulawan sa ka perthei ula im kat kum kata ka jung ptha ga jong pa jungu kat kum kata kamon ga jungblei ula im baru im ga jung om na ga benta ga jung himer wei henry na ga benta ga jung mantoi ki pai babon balang jongi wei pai wei te kom ta ko han men ko para ha ga na ga step saji sinu Jisu pan kan mau yang ayepi ba mangiru ngide ki khon ki jung blei ngilawan sha kana ka perthei nama ba blei pa ula jit yangi ula pha yangi ha kana ka perthei ban kamai ka ta ka hok lengba ka jung im ba bha ka jung pi bangin wan sa ka perthei bangin i yu bangin i ki para bru pat bangin shakri yu de na mata ka dau ha ka nei ka sngi ko han men ko para ha tura Jisu Christ to ngin IT la de tli tla na u bamu kumuta blei ubala pha ingi sa ka perthei unang Christian yangi unang ai boringi ba mangingin laban im ka jung im Christian ka ba pura ka jungi kumbang yas ngau naga jung pule ka banang kong sa jisen ka pan kan mau yepi bangin ngau hun ya ka e ka bangadan ya ka e ka bangayo ha ka jung im ka junga kumu Kristen kumu breu nganam knyum shu nganam ikwashu ya ki e ki ba ngangam dan ya ki e ki ba ngangam la bat ya ki e ki ba ki para marjan junga ki dan yani ro ya Jesus Christ